India mi ka channel Banwan Rak Kubor Baman Lagasmi. Kumba arpu prangut ki breu ki ladu yala ka jing na ki jing jatwa khendau bat jing shlei habaro ki benta pedang bat ki thanshati ka Philippines. Ong ka kubor he surkar. Kata hadin baka eryong mingi kalawan ra ka jing hap slap ka bajur bat penthot ka let kawan haswa juka syuti estar. Palat khatlai hajar mur ki breu ki lahap pat phetkrat syaki jaka syong shipor hadin baka neka eryong kala sedang banwan selat hadu ka neka sengi ublei balala. Ong ketenat kemi mariang jongkari kabala pen pauru baka neka jing shlei kala pen ujor yaki babun ki ying kisem ki jakarep pat pen julor yaki babun ki lenti surok bat buanra ka jing thot hakalan boarding ka Central Province jong ka lete kadai ka we niki than balasha ktajo hakaba ki jing jiatwa khendau kila shem ka jing jong ki arp wengut ki breu hapo ki sautali kishno ong uhe ka tanat kemi mariang ka sorba bebe urhezi lingba kalat pathai bor lingba ki dur bala pelaj ka Facebook layo yaki babun teli ki ying ki balasha atep ka khendau kti hakasnong bunga kabadai ka we nakisnong kabala syak tajo hakal lete henin kesngi ulabba ulather klem sange palat arp sau kenta ong kahana gala vitanggol kawe nakinong snong lengba kalat pathai kubor kane kanong hikai school arpu hendrus nam karta kalahap ban phet krat harengkat ki bahayeng hasam syapo kawe ka hotel hakaba kesngi ningkong kabalala balala hadin bakila sakhi yaki yang kisam jongki para marjan ki bala syatep haka khendokti ngalayam namar ngatiep baki breu ki syatep bat ngasngaus iru namar ki don ki jaka balong lum hajan kayingsa ka jongi kala ong syusyu